Kublai shibun parlak wapila pe iki video hakane ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment. Habas sedang gane ke thma ki bebun ki bru ki perkhat bagai Iran kadai kari ke bemda klan hadu kata-kata kumta namar bakan hab banyele persya ya ke Amerika bad Israel kanam shan slem tangkatu kane sngi kitiar kitar jongka kila ban kudno. Hanrei tangkatu kane sngi hadin bakilaya kun bad ke Iran kila sngutu bagane kathma kala bankut daki tayo daki benai lane wat daki senemru kumta ka jingkeli ka bemi hangne kalong ba kumno kane kari Iran ka bangim poi perkhat bakan khlain bor kalong karib ka ba khlain bor bat ka bum pendem wat hadin ka jingjap jong uhe jongka ka benta ka banengkong kar komlong jong ka jaka bun nangi ngim jukan mau ba ka Iran ka dei ka wei kari ka bahe ha ka perthai ha ka Iran kalong nembar bakat nyau haka jinghe kumta namar bakalong kari kebahe kidon kijaka kibae banleit syaka kidon kilum kibahe kidon kita kirisiap bat kadon ru ya kita kitonel kibakar pang naga benta kisipai kini kitonel kibadon haka kilong kibahe bat kibamla banter daki misail bat kibaki misail kibabun kimla ban kotbor syadu kene kejaka baki neki sipai Iran ki stok tiar stok tar kumta kamlong ke basuk banyele bat ki Iran namar ki babun ki tiar ki bakongsan kabaka kala depsna badep pelang kabu yeki hapo jong ki tonel ki bakam he bat ki bakamla banshan wala dapen betai daki misail ru kumjuru kadon yeki niki misail ki baka kala dep buri bha hakarukom bakan nempau ladaki skan kabenta kabaar kidon gibaong bagai Iran kala de penkrel pa ya katma nadu arpeusnem laipeusnem mensyua kumda kala de pshna bat penlang ya ki misail ki ballistic misail baper ki drone baper balada jia kano katma persya ya ka kanyo bansiat ngilai hakane ka jingyale ya kita ki misail jong kari Iran sisin penhap kadang pa dagi spa teli hadu bawat ki air defense jong ke Israel bad Amerika kila kurmar ban penjot yano bad ban i yano kumtangi i bawat ka radar ka barem dor jong keri Amerika ru kidang la ban penjot hagane ke jingyele kini ki misail bad run jong keri Iran kilong ki misail ki bala ban poi syadu se Israel bad haki military base beper jong keri Amerika ki badan ha Middle East hangning isung thusai baka Iran kampen kre ye gane katma tahi kini ki katto kane sngi harai ka lalong kari ka bala kre nadu ki snam ki bala leino kumta kadon ye tagi misal ki baka kala deburi bha kumta kala banbu ye ki tiar ki baka kamut banbu syagajaka bakimla banskan yaki kabenta ka balai ka Iran kala don yakine ki kenhun leno ki bakarshan yaka lakalong ha Lebanon ha Syria ha Iraq ha Yemen kidon ki kenhun leno baper baka kala de penkre batka kala de bedengka kumta kini ki seng leno ngi marsen sedang katma tangkat tukane kila sedang banher thma persya ya gari Israel kane gajing her thma jong kini kenhun leno ya gari Israel kalong shibenta kum gajing pentut ya gari Israel hakajaka bukan jo banter sya Iran kadang hab banjele bat kine kumtangi i hakane katma wala ke Israel kadon ya kita ki tiar ban yada ya kita ki drone bat ki misail harai namar begini ki tiar ki bawan her thma ya ka kilong ki babun palat kumtangi i bagi don hi ki bayok pan penjot wat sepo jong kari Israel ru kajing don bentalang jong kini kiri ki badon hajan jong kari Iran kini kiri baper ki syater ha kari Iran kumta kaneru kala banlong shibenta kum kadak baka Iran ka penjot lane ka penking kli ya kari Amerika bad ya kari Israel kumta habaki yale bad kari Iran ki haban perkhat syano ban yada bad syano ban hertma kum juru kat kum gejing batai jong ki khubor ki ong baki don kiri ki bayarap yaka haka bedai bat ka jing sam ya ki jing tip baper ka jing supply ya ki tiar bat ki khubor ki ong
bakiri ki bayarap yaka napo kidai kiri kum ka China ba Russia. Hanrei ya kata ngimla banong la kalong ka basisha ne ka bamsisha. Hanrei ngi Ishai baka Iran kalong kari ka bala penkre kublai sibun. Nya sekenduk pat hakawai ke video.